I play if he way baro ki bapek at basngap ya kenika kubor lang ba kenika YouTube channel jong ka New Testament Restoration Church but ngengit ba ublay kur khu if he way baro lang ba ka kubor bin yepet daga tin ka jong ublay ti ha kenika por kwa ban kran ki southly ki jingkentu ya ki bangen Wapstol por haba utho ek shiti ki banget apo korin Yui dan shibun ki jihikai ki jongu shibun ki jingkentu ki jongu bat yui open court da kini ki southly ki bangin pet ha kani ka por batung nya pule ya kani ka benta na ka shiti after por sino korin kalanong bakhat riu ka khot ka bakhat lai ka shiti ka banangkong sino korin kalanong bakhat riu ka khot ka bakhat lai ngan pule ka ong kom ni to da sharai pi to da yang skam pi ha ka jingat to da le shlur yala de pi kom kirang ba to da pen klan yala de pi kene ka long kata ka jingkan tu jong obstacle por ya ki banget hapo korin ban ngala ruban ong ba kene ka long ka jingkan tu na ka benta jangiru iway pai way ki banget hai di sngi ki ba benta ha kene ka khot ngi obstacle por ukuntu ya kini ki southly ki jingkan tu jong bat habaro kini ki southly ki bau after pol kuntu yi kadon ka kantin ka bau ong PPP kani ka pen i ba ukran ya way pa way bangai ya ka way pa ka way ka bangai bat kata ka long ka jingtmu ka bau after pol ukran ban sharai ban yang scam ban le shlur bat pen klan yelade kadai ka kamram bat ka jingkit kli jong way pa way bangai lane ka bangai khamtam habakum kane ka por bangi em bat bangi kendu menta hakaba kalong ka ba ka shitom wat ban kendu i ki pastor ki noyalam ka balang te kumta kum ki bangai ni ha bandon ya ta jingkit kli ya la ka jong ka jing em ka ba kan jaman sem jongi kumno bangin long kita ki ba syarai kumno bangin long kita ki ba yang skam haga jinget kumno bangin pen klan ya la de kata kalau ke bedon kam kam tam hai di sngi ki ba menta tung ni pet ka wei halor ka wei pat bat ka beneng kong tung ni pet ya kene ka kantin ka baong to da syarai kata de ka kantin ka beneng kong ba ostopol kuntui ki bangai ba ki de ban long ki syarai ha ka jingem ka jongki ha baro ki benta jong ka jingem ka jongki ka beneng kong ha ka no ka benta ngi don kam ban long ki syarai Idon kam ban long ke syarai na ka benta ka jiwan ka jong utrai kita di ka bahmat ka ba way pa way banget na ka banget ki ha andon ka jikit kli ban syarai la ka jong ka jingem na ka benta ka jiwan ka jong utrai uji suman bau dong dan ka perthei u kran ye ki kentin ka gospel jong Matius klanong at pusau ka khot ba sau puar wong na ba kumta to syarai na ba phimtep ka ka por bon wan ukun ubriu to syarai na pimtip hano ka por buwan ukunu briu kalong ka don kam nag banta jangi ki banget ni kisngi bangin ye em ta jing em pa syarai na ba ta jiwan ka jong utrai bangin long kita bala kre halaka sngi nag banta ban ye sham bat utrai na mangim tep lano tran wan ulak ban wan shibet ulak ban wan la shai ulak ban wan la shisni ulak ban wan hano no ka por ngim lak ban tep ka don kam kalong bangin long ka syarai kumbo jisu wong Sibun ki wepat ki benta lagi pet ki tim ke jong blai ke bahikai kumno bangi ki banget ki deban long ki syarai na ke benta ke jiwan ke jong trai henry banam slam nginam ya pet lo ka way pu way ke kentin le ke khot ke bible kalau kata ke benta henry tang ka to ne ki benta bengin yo e ke jingmot bat bengin yo ya kata ke jing shai na ke tin ke jong blai ke benta ke ba ar ngidon kam ban long ke syarai ni ha ban long ke syarai namar banginom hap hagajik pensoi ke jong soitan idun kamban long ke syarai ya jing em ke jaman sim jangi kenang banginom hap no ha ta ke pensoi ke jong soitan kene ru kalong ke ebo jisu lakran men bau dong don hanek perthai ha ka gospel jong Matius kelong at riu ke khat ba sau puai jisu wong tolong ki be syarai to syarai batu duai ru ba pin om hap ha ke jing pensoi idun kam man syarai ya laga jonga jingem bagi nom hap ha ka jing pensoi namar ka tin jumplai ke thu yangi bo saitan kum ta nong pensoi
Kumu tahu nong syukur, uyat keleng orang ketin ke jong play. Lalu kin pe nak shiti ke benong yung Petrus, kalau nong besan ke dekat berpra, hang tu pin syam Petrus ong, to pin syarai to pin long pin le adakar, nabang uta unong yele jong piu bo syaitan, kumu sing bekerhu uyat keleng, udah wat kenang, ya uno ru ba un yo ngoi teli. Syaitan uyat cerum sanang orang ketin ke jong play, don jeka syong thaj, don jeka syong ne uyat cerum sanang. Uat kenang yu uno ru bon yu ngui teli ang kaktin ka jong blay larang im kata jing im ko syarai uniu syaitan uniu sing bekerhu unyo ban ngui teli ya ka jing im ka jongi un penjot un penyap ya kata ka mensim ya ka jing im ka jongi barok si teli kumtang idun kaman long ka syarai idun kaman kmi pha kumnongi im kumnongi ya ka jing im ka jongi ka man la ka sngi wapso pol kun tu ski bangai apo Ephesus kalau nong besan dekat pra wong tok mi bha te kum no phia kum ki bom start re kum ki start dun kam ban kmi bha kum no ngia kum no yem hani ki sngi kham tam ki sngi ki bas niu ong tin ka jong blai larang em kmi bha kum no ngia kum no ngiem larang em syarai la ka jong ka jiem ngin hap ha ki penshoi ba ka jiriam ka jong syaitan kata kalong kay mi i nagaktin ka jong blay kabaar kay ibo obstal po kun tu kumili pule mende nagatu steve ka steve na kong sino koren kala no bakhat riu de khat lai ka benta kabaar ka ba u obstal po kun tu hang tu yu i wong to da yang scampi ha ka jingai to da yang scampi ha ka jingai ha ka gospel jong lucas kala no bakhat pra ka khat ka ba pra jisu ong Henry onda ukwan ukun ubriu un syam na em ya ka jinget ha ka perthai lara u jisu un wan un syam na em ya ka jinget ha ka perthai kin ma ba jisu un wan setiap ban wat u a uba riuspa lane u a uba dok un wan setiap ban wat uta udan kali kata teli lane udan kaying dolan paki kata teli un wan setiap ban wat u a bastat lane u a babi un wan ban wat ya kita ki briu ki bedon ya ka jinget ha ka jim ka jongki wan ban wat itu ki briu bedon ka jinget bala da wan ban wat itu ki briu ki bedon ka jinget la da usyam ka jinget kita ki briu kin long blak perku kin yo benta naga benta ban lek syatari ka jisu la pen kre kata ka long ka mui naga tin ka jong blai den mar kata ka daw we don't come ya ka ban don ka jingkit kli naga benta la ka jong ka jinget ka jongi ka bangi nyet how Jesus Christ kumbangilah kelab bemut ngilap priang itro ajisu ngilangnya yu kumtang ha bandon ka jingket kli ban yang skam ha ta ka jinget ka bangilangnya banam sya ba mano leni kan no kono kan pen khi no ya ta ka jinget ka bangidon how Jesus Christ yu i chpang Daniel yu Daniel udai uai briu ubalalong kanuksa ka crowd hagwedai bat kata ka jinget ka baula yang skam ha ka jinget ka jongu habing ipen nak tin ka jong blay nak kitab ju Daniel kala nong ka ban riu ka khat ba shipau pisham hu tu chpang Daniel kumno baule ya kendu ya ta ka jing la nak jing tenju hak bedai ba jinget ka jongu long ba hak ta ka por ka jongu Daniel lapan mi ta ka hukum ka ba uno briu unam la ban khat ka pat ban duai blay ha uno uai pat u blay light nak ka kerteng jong uta usim Darius Henry ke ba jiang yu i ke ting jong play ke thu yang i bahag bakum kata ka por ba kata ka adong ka bala da uno open Kenya ta ka adong on bread yu tau brius ka krem kising penban ngi syam udania ha bakum kata ka por ula yang skam ka jinget ka ba udon how blay ba em syam la pen serim ka jinget jong bat ka jinget jong ki briu jong kata ka snong jong kata ka ri Babylon syam la compromise ke jinget ke jong re ula yang skam ha ga jinget ke budon ha u blay u bem bangi syam na ka tin ke jong blay namar kata ka jing yang skam ke jong Daniel la bread shisha yo Daniel sika krem kising penban ke ke bang yu i ke tin jong blay ke ong what habala bread yo Daniel ka krem kising kita kising ula pensyak tangan kim syam la tre setiap bam yo Daniel u blay ula set no ya ka sentur jong kising kim shim trep pen sniu ya ka gm ka jong Daniel ulalong briu uba lalong kenuksa ka crowd kumno bula yang skam ka jinget budon ha ublay nang tang yu isu na ju ka kitab yu Daniel ha kala nong balai ka khat badingkong chapang u Shadrach u Meshach bat u Abed Neko
kini ru kila long kan nuksa ka crowd kumno be kila yang scam ta jinga ki bidon ha ublay kem shimla tre stia ban mane yak ta dor blay kabala bu yaki bakin mane bat laong ba lapan mi yak adong hagani ka por jong kini ru ki shakri ka jong blay ta adong ba num bet yano ban duai blay yano handre de ban mane baik tang ya ta dor blay ka penyang ha ta madan berkat tien ke jong blay ka ong habala riu ka jingput ka jingtam ki briu baro ka bidan ta pentha ka bayar ka he bha ki la dam la ki kli ki la mane ya ta dor blay bla penyang ha ta madan hare uni u shadrak u meshak bat u abad neko kem shimla tre ban mane ta dor blay kem shimla tre ban dam hakmat ka ta dor blay ila yang skam ka jinga ki bidan how tau blay boyem u baki ki shakri bangi sham ba namar bakim shimla tre ban mane to dor blay la bret no yaki ha kalawar ding bla thang ram nyau sha ong ka tin ka jong blay phila basup pule hi hang tu na ka tu ka kitab ju Daniel ka nong balai khap nang kong ter ke thu shphang ka ni but ka basngotan at ka long wat habala bret yaki ni ta kram ha ka ka lawar ding kem shimla ing wat tang is sai jan la ni is nyu jan jong ki kem shimla ing ong ka tin ka jong blay blay u penpau ka sangti ka don bor jong u hai ti briu kan ki bi yang skam ha ka jinge ka don kam namar kata na ta jongi ru ki bangai di kisni bangin yang skam ta ka jinge ka bangi langet hu Jesus Christ compare ka engi lak banya syam ni lak banya kendu ha ka jingem ka jongi kan mau bo blay u bla sumari Daniel u blay bla sumari Shadrach Meshach u Abednego ulang ju u blay ban sumaru yangi nakano kano ka basniu don kam yangi ka long ban pen baik ela ka jong ka jingem ban pen klan ya ka jinget ka jongi ha u blay nang tangi ni pet ka benta ka balai ka ego stop po kuntu ka benta ka balai uong to da le slur yala de pi kom kirang ba to da le slur yala de pi kom kirang ba hoi ban long ki ba slur talong ka ba dei e na ka benta jongi ki bengai compare ngi de ki kan thai compare ngi de ki thna compare ngi de ki samla compare ngi de mano you don't come ban long ki ba slur kum kirang ba ong ka tin ka jong blai ka Bible ke thu ingi na station Hebrew kala nong ba shipau ka khat ka bas lai pu san kong ba what bread no it ka jing slur ka ba happy ka ba don ka nong ka ba crow ka jing slur ka don ka nong ka ba crow ong ka tin ka jong blai Christian na ka Bible ki bri ka slur bro bor ki don ya ta ka nong ka ba crow ka ba blai ulapan kre na ka banta jong ki la dingin pai wat ya ki ki ba dia ha ka perthai la don kino ki riu slur ki ba ju pelaj ye ki briu na ka jing ngam jelap ha la ni ki ba pelaj ki briu na ki jing slay na ki jing ploding pin shami ki briu la ju le buram bat la ju nyau buram bat la ju ai ye ki kenja khusnam na banta jongki kan no tam le habingi long ki bachelor na banta ka jinge ka bingi don how Jesus Christ kum ta ka jingkan tu ka long bingi don kam ban long ki bachelor kum ki rang ba kum ong ka tin ka jong blai ni ha pat long ki bachelor na banta ka jinge kum ngi le pek ye ki briu ki jong blai shakman ni ha pat long ki bachelor na ka ban tau try ni ha ban long ki bachelor ye ka ban jalap ye ban fly Jesus shaki way pat ru ta ka long badan kam bengin long ki bachelor ni ha ban long ki bachelor nam ta ki ki bakan jaman sim om nam ta ki ki jong kado na banta ki ki jong perthai hare bengin long ki bachelor na ka banta try na ka banta ki bakan jaman sim ta ka long badan kam na ka banta jangi kum ki brio jong blai bengin long ki bachelor ru ban ong em ye ka pop kam tam ki samla ki jipun shoy ki babon ke ba ki yakandu haga GM ke ban kasni idon ka am ban long ki bachelor ban ong em ya ka pop kum yi pang Joseph kum no habla pen shoy u da ka tengah jong Potiphar bolong pen ra jong ban ya thia bat ka re kum no u la ong em ya ka pop shimla tre stia ban le ka pop persya yu blai udon ya ta jislor ban ong em ya ka pop kadon kam nam ta jangi ru i we kam tam pi ki samla don kam pi long bachelor ban ong em ya ka pop o soitan uriam upa nam ta ka GM ka jong pi nang ta ka basau bat ka khadu ka MUE na ka tu ka ju ka tin ka jong blai mi le puleh ka basdang wap tro po ong to da pen klan ya la de pi to da pen klan ya la de pi idon kam
ban long ki ba klan ong ka tin ka jong blai hoi ban long ka ki ba klan ka met ka long ka snu tanan han rei ka no tam lei bingin long ki ba klan ha ka min sim Apostol Paul tho hak station Ephesus ka long ban riu ka khat ka ba shipo wong ha ka ba wai no to long ki ba klan hu trai ba ha ka bor ka jing klan jong ha ka ba wai no to long ki ba klan hu trai ba ha ka bor ka jing klan jong ni ha ban pan klan ye la de hu trai ni ha ban pan klan ye la de ha ka bor ka jong trai ba shu la dingi pet halo ka ne ka benta na ka tin ka jong blai ni ha ne ka ong to da pan klan ye la de ha ba ong to da pan klan ye la de ka mut ka don ka lat bangi la ban pan klan ye la de ka don ka lat bangi la ban le kum ta ban ngi pet sakatok ane por chawangan pan kot no kumno ngin le nam ngin long ki ba klan ka e ka lat bangi la ban pan klan ye la de ngin pet na ka tin ka jong blai ka ban kong ngin pan klan ye la de da ka ba pule ka tin ka jong blai ngin pan klan ye la de da ka pule da ka ba pule ka tin ka jong blai ka tin ka jong blai ka long ka ba don bor ong ka tin ka jong blai na teach na hebrew ka long ka ba don bor ka long ka ta wat lam alyang serti ong ka tin ka jong blai ban ha ngi pule ngi puson haka ngi ru ngin long ki ba klan ngi ru ngin long ki ba don bor ken mau ba lada ka jim ka jongi ngim don ni ka tin ka jong blai ka jim jongi kan long ka ba telot ka jim ba kencaman sim jongi kan long ka ba telot ni don kami ka tin ka jong blai ka ba pen klan ye ka ta ka man sim ka jongi ka ba pen klan ye ka jinget ka jongi u yones u tho hak sti ka jong u sti ban kong yones ka long ba ar ka khat ba khat sao wong a tho a phi ki samla na ba phi long ki ba klan namar ka tin ka jong blai ka shong sa ha phi nga tho a phi ki samla na ba phi long ki ba klan ba ka tin ka jong blai ka shong sa ha po jong phi ha ba ka tin ka jong blai ka shong sa hau ba ngai ha ba ka tin ka jong blai ka dap ha ka ji em ju ba ngai kum ta u tau ba ngai un long ba klan ong ka tin ka jong blai Dem ta daw wap so po tho skin ko la sai no ba la de khat khat riu wong to ai ba tin chris kan shong kar hai ha po jong phi ha ka jing start baro ai ba tin chris kan shong kar hai po jong phi you don't come kum bangai ban pule ban pusan ni ka tin ka jong blai om tang ban sudon ni ka bible ban subu ha yeng reng ha ban pule ban pusan ye ka ba ba ngi le kum ta kata kan pan klan ye ka jing ka ba kan jaman sim jong kabar ka jing kalat bagi nak pen klan ye jing em bagi jaman sim ka jongi ka dai ka jing duai ka tin jong blai ka jing duai kim dai stia bandu ha ka jing em ka jongi kom ti bangai u judau tho sti jong u ka khot ka ar pho wong da ka ba duai hala ka sni how mun sim da ka ba tai ye la de ka jing duai how mun sim ya ban tai ye la ka jong ka jing em ka jaman sim da ka bang duai how mun sim ka tin ka jong blai mà chú thì cái bên con xin nói Thessalony là nó bắt săn cái khói bắt khát nhiều ông tôi đuổi khlam đập phụt cùng cái bang ấy hạp sẽ bên em cái chuyện em có bên đuổi tham tam này cái sni cái bệ cùng nó ông you don't come shisha ya cái tiền cái jong blay bên cái chuyện đuổi là cái này artily kim don cái chuyện em jong ni cùng cái bang ấy kata kalau tikna cái chuyện em jong ni in don cái chuyện telot in don cái chuyện suai cái bakan jaman sim bat ka balai ba ka khadu kumno bingi la ban long ki ba klan you don't come ka jinge dai ka ba jan bar utrai you don't come ka jinge dai ka ba jan bar utrai kita ki don ka jinge dai ka ba jan bar utrai un pen thamai bor ye ki ang ka tin ka jong blai na ki kitab jong Isaiah ka nang ba sau pho ka khat ka ba ar kun dai do lai thu wei ki sham tu tin jong blai ka ong ba kita ki ba khmi utrai un pen thamai bor kin her se jrong ki thap niang kum ka pukni kin ya kin am sungu thaj kin mare kin am sungu wai ông các tiền cái jong blai you don't come cái tajit đây cái jan bad utrai ban yai up utrai man kasngi da cái pule cái tiền jong blai da cái duai bad kum ta ter ublai the shisha on pesai bor ya cái jing cái jongi thì hai ni cái por ngan pen kot no ya ni cái jingkran hang ni ban ngai utrai lo kerku yangi lang ba cái ni cái jikai na cái tiền cái jong blai ngilia pule next ti cái bên kong skinong koren kalau nong bakhat riu khat bakhat lai hang tung i ki southly ki ki bawas tu ki bau upstal po pentu ye ki bangai hapo koren bai kalau ru jingket tu na bata jonga na bata jongpi i wei ki yo i ya cái ka khubor be snap ye cái ka khubor mat ai shisha ba kum ki bangai in em ka jing em ka basharai
ngin ke jing ke basharai na ke benta ke jiwan ke jing trai ngin long ke basharai na we ngin nom hap no ha ta ke jing pen choi la ke jiriam ke jing syaitan ngili pet ke benta ke ba ar kalong bagi don kaman yang skam ha ta ke jing ai shisha ngi hap yang skam ha ke jing ai ai ba ka jing pen khi jing syaitan kan pen khi Harai dalai lay nginam kan ria no na ta jing ai ke bang ngilang ai how try jisu kabalai ngi kalau ketin jublai ke ong to dale slor yela de kum kirang ba ni haban le slor yela de namar ke jing slor ka don ka nong ba kraw ong ka ketin ke jong blai bat ka khadu to depan klan yela de ini ki sautli ki long ke don kam e na benta jonga na benta jong pi wei bat habing le kum ta da shisha ken in sham bao try kurku na ka benta jongi bato ngin duai ni ka por ablay nga wana kamat jome banay ngu ime ko tribe it ablay mag ni tin ko jome ka malahikaya nga ng kong ko tribe it ablay bakren ba tribe nga ngit ru kala long jingker khu ya baro la snap ba pet ya ni ka khubor ko tribe ablay ni ka por ablay jinga tribe nga duwai ru ablay media rap yangi ko tribe ko no bingila banem kita jingim ko sharai ablay jinga halaka sni ko tribe ko ro ablay bingilong ba sharai pa jiwan ko jome bingilong ba sharai ablay bingina hapno ha ta ji prishoy ko soitan ka pop ko tribe it ablay jinga tribe duwai ya rap yangi ko tribe bingina la banem kita jingim ko tribe ko ro ablay ko pen subha ye me ko tribe it ablay da bingin yang skam ha ka jinget ko bingin langit ye me ko tribe klam da pen srim no e jinget jongi bat ka jinget ablay jinga tribe jinga perthai ko tribe ko ro ablay bat ka jinget ki so ablay rai tribe yang skam hata ka jinget ki bingin langit ka kerteng jome ko tribe jisu ma tribe da duwai rup a tribe ya rap yangi bingin la man em kita ka jingim ko tribe ko banget ki slur ablay jinga tribe ko ro ablay jinga ma ka tin me ko ong ablay ba hok slur ko musing ko tribe e ablay bingin long ba slur ta ka kerteng jome ko tribe e ablay jinga tribe rap ru yangi bingin la man em ka jingim ko tribe da ablay ko ki banget ki ba klan hame ko tribe e ablay tribe ko ro ablay da bingin pen klan la de da ba pule ka tin ko jome da bingin pen klan la de da bingin duai ablay jinga tribe ba da bingin pen klan ta ka jing nget ka jangi tribe e ablay ka ta ka jing em ka jaman sem jangi da ka ta ka ji de ka ba jan bat me ko tribe ko ro ablay ngada duai ko tabi ablay jinga tribe me ker khu ya baro be pet be snap in ka kubor ha ka ni ka por ka ka teng jis na nasra ka duai ka pan amen amen